Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kum kadak ban ajing kersha negajing ki ka cockroach Janata Party hanong ba Delhi kabadawa ba menteri ha katanat puli puthi unhiar shukino namar gajing lai tu gajing kali ke exam need ka neutrap youth council kalpentip bat khot ekipat ba ban punishment ta gajing lang balpen bet ban pendong ha ka ar phulai trik naitung ha ka por sawje janmiet hakmat ka assembly barim ha khandai lat shilong haba pentip yakane uba enlang sawian education secretary ke HYC Ulang baka sing ka sngokya kijing lai tu kijing kali ka exam need man la usnam bat kani kijing ki ka CJP ka deina ka benta ki samla kumta kala khot bat wer ki kimi ki kpa ki khun samla ki school bat ki college banwan bane shimenta kani kijing lang bat ki la ru ban pen pawe kijing sngo bat kijing ai jing mod jongki education cells sangkmi mataga janmiet no pai si khat ikane ka press conference ka bidai ban yower pai ba namta ka jingelang ya ka bala penbet de new trap youth council education cell la shai kasi ka arpo lai tarik hangtai hapo ka ge ko all assembly hangtai po khandai da aban stang na du sau buji janmiet ka ne ka jingi pai ba ya ka bana ka liang jong ka HYC ngi khat ka long bangin ai ka jingkersan ya ka kunhun jong ka cockroach Janata Party aba dang pelong ya ka jingelang ya ka jingi hangtai hapo nong ba Delhi ka bandawa ya ka jing her shukino yo Union Home Minister Dharmendra Pradhan nangta ban wanra ekta ka jingkela ha ka National Exam System abidai bat ki need exam bat kwe exam ki ba ki kena puli jungi ki atan kada ba ka bangi ba ka jingki jong ka CGP ang the po Delhi kalong ba ada kisnam manusnam kadan kata ka jingli ya kita ki paper jong kita ki competitive exam ki badai ki national level exam manusnam kani kala kata ya ka jingmut jug berkhat jong ki babon ki samla pule hamtam ru nangni na po katha not is jungi kumbangi la yo ai bat ki kum ka jing pisngo jong ki samla pule de hlor kani kanong rem ban kaliang kaseng kum kadak bat ajing kersan ya kani ka kunhun jong ki samla ki badang pelang ka jing ki ante po no ba Delhi li la khat ya kani ka jingelang la shai kasi bat ni kintu ya baro ki nong snong jong ka jela khamtam ye ki samla pule ki sang samla snong ki reurong ba ki bat ki kunhun ba pher ki kunhun sang bhalang bat phinwan alam ka kati kaman bat khamtam e ba phidai ka jing kersan namta ka ni ka jingi ki jungi la shai kasi hangtai hapo all assembly khandaila kini hi rong pa sisi dei de jinglang ka ba tang sisi ka ba na kaleng sang long ye ka jinglang pai ba hangto akaba ki kinhun le se kila ban bilsngoru ya ka views ko jongki ma te kamde ka jingi ka balong ka bunsi ka detang ka jingi ka ba nakleng kasang gi bilong kum kadak ban in alam ka taga jing skolam bat ka jingkersan ya kan ka kinhun jo ka CGP bat khamtame ka kinhun ji samla pule ki banang pelong ka jingi inte po no ba Delhi bat kumjuro ban pendram ya ka jingle donbor ba ka jing sha thombor jongini ki samla ki badan hang the po Delhi ki badang penik pelong ka jingi ka bajajar ndai i baling ba ki press ki media bakal dan ka jing thombor deso tang de ki bor pulet re la dan ro de ki gang ki bala pendokam de ki bor sokar ban thombor persa e ta ki kunhun ji samla pule ki ba yesem benta hakani ka jing ki jong CGP ha ke po no ba Delhi pla ji thon ki school o ki college no nakaliang jong ka sang ni la pha i ki notice mata ka si la sam i ki notice ki samla pule ha ki school bat ki college bat kumjo ki university ban la fondo ya ki union ki badan haki college level bat kumjo apo university dan nagliang jong sang ni kenturu ya ki samla puli ki badan ya ki jing ki clear namar bakani kamdai ka jing ki jong ka HYC lani kamdai ka jing ki jong kata ka kunhun samla bailam de CGP yang ke po no ba Delhi kadai ka jing ki bat ka jing ki clear jong wei pat wei samla puli ka deru ka mat ka bakta ya kalau wei jing samla puli ha ka ba kumbagin ong ba ka dai ka jing ki ka ba dawa ban wanra ka reform haki national level exam ade ninget skambar kene ke jingki bakum ka jalan ka haru ide ban ai ka jingkersan ka kati kaman nam taban petikna ba ki khon samla jungi le si ban wan hadien mo kirme kendo shu ya kene ka ju ka jingja ka ba manusdam i ba kadan ta ka jingli ya kita ki exam paper mo shwa ki exam ka ba diru bidan digi samla phongot ki sama ki bala shimno ya ka jingim ka jungki tanamar bakadan kata ka frustration hapo juki tingim kwa bakum kani ka jinja kan jai ki samla ju jela da dehlor kani kan rem ba nakaliang ju ka HYC ngil sim kani ka sinjam bangin ai ya ka kti kaman bar khamtame ka jing kersan ya kani ka jing ki jung ka CGP
Impat sim gunu korai ban herdaladi siapa nong ba dalhi ban ai genu kesan rei dang observe let's say kini kejung kun kalong komdu namar bang i ba men sisiru kidang ilam jo ka CGP kidang kendu ya u health minister union health minister haka jakasa kejung haka ba kilayo ban submit ya kata ka points of demands kejung ki di iru ba u education minister mentaksi union education minister ula pa ko kubar su prime minister mah ban khot biang ya ka jingelang bat kini ki kenhun ki samla tengin sa pet kno kalong kaman halor kini jingki bala jingki kala jor bat ka dongkam ini ban hiar kum keseng mereka kersani kini kenhun ki samla puli anti po dali na kalian keseng di session karai balik ban kersan